U Rikmenlang Lamare, uwei na ki hynriew ngut kiba la lait phet na Phatok Jowai, ha ka sngi Saitjaiñ mynta ka 13 tarik u Nailur 2022, la ïoh ban kem na ka shnong Shiabnai, West Jaintia Hills, ha ka por 11 baje mynstep. Ïa u Rikmenlang Lamare la aiti noh ha kti jong ki pulit. Lah ban pynkynmaw ba u Rikmenlang Lamare u dei uwei na pdeng ki hynriew ngut kiba la lait ban phet ha ka jingshah bom shnong ki paidbhur ha ka sngi U Blei ha ka shnong Shangpung. Mynne ka sngi, la ïoh ïa kem ïa u Rikmenlang Lamare, uba lait phet na jil, na district jil Jowai. Ïa ka jingïakren lang jong ka VDP Barto bad ka jong ka seng HITO, kaba ïa lang u i, da ka jingïaphone lang ïa u heh shnong jong ka shnong Shiabnai, bad ryngkat ki para member VDP jong ka Dongsi leh da ka jingtip ki, wa neiliang jong i wa une u bru, hashwa u aiti u sha pulit, da dep i ïa u leh ïa u em kam, da dep pynbait lang i neiliang jong ka shnong. Ha ka jingryngkat ïa lang rangbah shnong, u secretary shnong, u heh dongbi, bad ki member baroh jong ka shnong Barto. Ha ka jingïakren lang jong ki member VDP, bad ryngkat jong ki member jong ka HITO Barto area, da ïoh kem i ïa u Rikmenlang Lamare na ka shnong Shiabnai. Hynrei u ïoh kem ïa u da ka jingïakren shitom jong ki paidbah hadien wa da lait u na jil. Te i neiliang jong i, mynne ka sngi, da ka mynsiem u kmen. Wa khamtam, e khublei ïa u heh shnong, u rangbah shnong, secretary shnong, bad u kyrpang ïa u heh shnong jong ka Shiabnai, da e jingtip i hashwa u la leit kem i ïa u Rikmenlang Lamare. E khublei leh ïa ki paidbah, u ïaphone i ha luti ha syngkien, neibynta mynne ka sngi u ïoh kem ïa u Rikmenlang Lamare, bad hashwa u aiti u sha pulit, da ïaid shuwa ïa u sha shnong. Te i neiliang jong i, kyrpad i ka bor jong ka aiñ. Wa shisien da aiti ïa phi, im kwah da i u poi da phi u sha shnong, u kwah i u ne u chirup u phi katkam u pynshitom ïa u katkam ki kyndon ka aiñ jong ka sorkar. Tim tiga bu aku ke aku dok isa. Ai, kena, kena sai tu, tu. Masa kejap mah. Na, na.